kajing ero baro ngai soblay na kabenta kane kapor ka pangalapan sam lengkot na kaktian ka jong play ngakwa banya puson na kaktian ka jong play siapang ubriu ubasaw hapdeng jong kading haka kitab u Daniel kalnong kabalai kadekhat kabaneng kong ter piatu ingi siapang u Shadrach u Meshach pad Abednego kini ki laingot ki samla Hebrew kide ki briu ki ba iye jo blay ki ba shakri yo blay ki ba mane yo blay ba em labret ya ki ka ding namar ka jing kentat jong ki ban mane ye ki blay yo blay thau Henry ka don ka jing ja ka ba pala war hapring jong kata ka jing sha berngam bersit haus iem Nebukadnezar ba ka jing sha bret ya ki haka ta kading Henry kading kam sim lapan mensaw yaki kilayat kai penban hapring jong kading ong kaktian ka jong play ka ba kham song tanat susu kalong baba labret laingut ya kita ki laingut hapring jong kading Henry usiem bat ki wei ki badon saudong jong kata kading ki yo i penban badon saumut ngan pule kaktian ka jong play na kitab Daniel kalong ba lai kedekot ba arpusan onda kum ta Nebukadnezar iem ula lengo ba ula yang George sendan ula keren ba ula ong kita kiriu sa jong u om sim dei laingut ki priu ya ka bangila berat bangila koma pedeng jong kata kading kila yathu ba kila ong ha us iem shisha ko siem kot ba arpusan ula yathu ba ula ong haki hakmi ngalayo i saungut ki priu ki balaj loi ki daya yat kai hapadeng kading pat kim don ka jing man saw e ruem ti kadur ubasaw kalong kum ukhon ki play hangni ka jingi kai ka bangakwa ban wanra ubriu ubasaw hapadeng kading kapan i ba phimlong marway Habunus iem Nebukadnezar om chim day laingot ki priu ki panglabrat pangilakho mapreng jong takading te uyo i penban badon saungot kane kapan i pa uplay unom i no yang i marway don le se na preng jong i ki bayat leng ba kata kading kejing kejing yale ki bangia kendu ha kejing teng pis ngau marway pis ngau ba om don mano bala ban don hasenda jong pi Henry tutip begini ke jing shisha bau boleh udon hasenda uneu breu basaw kading kapan kat mau yang i bangi ngem long marway haksti si Hebrew kalong bakat lai dapat pasan ke ongan om ino yame dalele lemne nganom lendat no yame dalele jisu wang nganong lembat pi hala keski hakasam ke baar pulai ke dekat basaw ke ong shisha la ngayat ru i ka them ka serniu ka jingyap ngan om shipti ngi ka basliu namar medon rengkat mame bat nga uding du ocean du jong me kipen tegan nya nga sakoi pat ubreu basaw hapreng jong kading kapan i ba ublei udan bania rap usim Nebukadnezar uang ngayu i saungut ki briu ki balat lu kidayat kai hapadeng kading bat kim don ka jing mansaw e ruam sengap ya kajing pela ka bau blay ulia kading ka barham ka imo ka bansyan lada berat kading ka barham om don bala bansyan Henry aingu ya ublay bagi ni ki priu ki ba ye ya ublay ki ba mane ki ba shakri ya ublay ba em wada bala berat ya ki kata kading kam sim lapan man saw ru em ya ki ya like loy ye kita lai ki blate ki ki jat jong ki kading ka bam tangi kita lai Henry kam simla pening wat ya usnyu kli jong ki ong ka bible o ka ba phla ublay jong gi ulong ublay ubayarap punong rai samu ong kumno ka sam bis par kuwe ka khot ban kong bat baar wangan kemit lagi kemat sekilom nang no kan wan ka jing yarap jonga nong rai samu ong ka jing yarap jong akan wana utrai bala thau ka badang bade ka khando hato pis ngo
du jing yarap ka jing em hatu pisngo ba om don manu wala ban yarap namar pidon na peding jong ka jing em tutip bau breu basau ha pedeng jong ka ding pen kan mau yang i bau blei udan ya ka ban yarap ka balai ka jing hikai nang ne breu basau ha pedeng jong ka ding ka pen i basisian ka sngi ki jing ki batau yar kin satu no o gidon ki jing ki batau yar ringi kat bagidang em magani ka perthai ai ngu yo blei bo blei unom i yang i marwe pedeng jong ta ki jing uthawi kalat galenti ban yarap yang i ha pedeng jong ta ki jing bar ka bakham sngo tanat su kalong pangindai ban kan mau basisian ka sngi ki jing ki batau yar ringi mentah kin sakut nong kadon ka jaka syong ne ka boleh lopan kre yangi hang ta pinom yu isu ye ki jing pinom yu isu ye ki jing pang ye ki jing sitok ka bible ka ong kitab jing pen paul nong ba ar kwet khot pasau te ublei unyat no ye ki jing jaw umat baro na ki khamat chongki pa ka jing yap kan om long shu lem ne ki jing smosi lem ne ki jing yam lem ne ki jing pang kan om long shu kita ki eki pamen shwa ki la lek no kita ki eki pamen shwa ki la lek no kani ka long ka jing shisha jong ka tien ka jong play ka pen kan mau yang i breu basau ha pedeng jong ta ka ding ka pen kan mau yang i ba ka wei ka sngi ka jing sup play kan sa sanchar onda bangi poy ka ta yeng shong ne ka kanan pedeng ka bo play ula pen kre wanom du jing kerman yang skap kitab Isaiah nong sau plai dekat baar haba melek leng baki ngan nong lam bat me leng baki wa kin om terlap be haba me yat leng baka ding menom ing kitele ding kan om jelia ya me ublei udan wada pring jong ta ding unom sya bangin ing de se don pring jong pi sngo ila de pi don pring jong ding jong ka jing ding jong ka jing pang ding jong ka jing kutlan and rei to tip bah pring jong ka ding pi phim long marwe pring jong ka ding don play ban yarap ban kan mau ka don ka yeng shong ne ka play ro ban kre na ta jong gi ngan tuai na ka ban ta jong pi ablei ngawan ban tuai khamat jong me ka ne ka klip mat ai ngu ka ne ka tien ka jong me ka ba me la kran na pedeng jong gi yarap trai yaki breu ki badan ha pedeng jong ki jing bakin sngo thu bakin omlong bakim long marwe bakin sngo thu ba medon ban yarap yaki man pen kan mau ru king ko trai bakadon ka peneng ka ba melapan kre ban kia iki ba pang trai pelaj iki bala syate yalam king ko trai iki bala jalan di ki badan ha pedeng ki jing jot jing pra jong ki jing em to sop to span ma me iki dok nut plamong ablei jong atrai do pen kia long balakar kui kerteng ba khoi ba khrau tam ka jong me ha kerteng jisu ngaduai ba ngapan ni paro amen.